Ban kentio bat ban penjana ya kakot kakia sya opat ba kejala kamtam syanong kendong ke sorkar kalau wer ya ke Apollo Telehealth banwanra ya ke Megalia Digital Dispensary ke badai ke projek na benta arsnem. La ban kedauhang ni baka Apollo Telehealth Center kadan menta santali Digital Dispensary hapo kejala Megalia. Kawai hatersat bat kawai hamaudungong. Kacing-cengai na Shillong siya tersat kalong gomba 5 kilometer, bat na Shillong siya maudungung kalong 4 kilometer, bat 4 kilometer kacing-cengai na maudungung siya tersat. Ka Megalia Digital Dispensary ka kami benya ya karukam sumar ya kiberiau kibadan jing shitom. Kentop lang ya kijing kibaya kendo hakaban penyo bat penpoi. Kumjo kajing la bor banyo jing sumar. Ya kanik project latau kata karukam. Bagi nongpang kinla aban pindan kampura ya kajing syakri haki digital dispensaries. Nagi digital dispensary kibadan hamaudungung bat tersat ha East Khasi Hills District, Rongjeng ha East Garo Hills District, Dedengre Batura ha West Garo Hills. Ki jing sakri ki bala banyo na ki digital dispensary ki kentop ya ka teleconsultation, specialty and super specialty teleconsultation, tele-laboratory services, pharmacy, ka jing pejbnya ki jing pang ki bam yabet bat ka social health education. Kinong pang kila ban shulait mihi syaki center ne ki jaka sumar. Kumjuru hadin bala dep ya keren doktor ki dawai bat lab test kinyo alang kat kum bala prescribe da ki doktor. Kajing sumar hakini ki digital dispensary kalong kababit kumba shispa sa bhutin ka kapakanthop ya ka general physician ka lab test bat ka baydawai kadba ars pating ka ya ka specialty teleconsultation ka lab test bat ka baydawai. Keting jonga kadi Zerina nongrum ngatri kum staff nurse hang ni hapo Apollo Telehealth Center maudungung ngaladon hang ni mentala khat saw merai na do basdang ya ka center hadu mentarsi. Kajingwan jongani ka telehealth center kamtam hakini ki mo shakini ki thanyong kantong mo klalong shisha kajing kerkhunam ta ki brio namar ladangi shimtang kanuksa mo ladangi don kam mali shim dawai na doktor ne ban ni haban ne mo kum ki brio ni na shnong mo ki habwai da kakali teng teng kimyo mo ka pisa ne kimdon kalat mo bakin ne shim dawai teng teng tang namar bakimyo to kalat ki shong shitom na hieng na takadaw long ka dili palat kin ka jing yuki mo ka services bakinyo ka jing ko jing kya te si hot ka jing shisha ka jing ka khu na mar balai ta hai dor ibarit kila yo bat u doktor bat ki dawai bat ki test bat kumta ki hun kin ki patient na ma kata kada ki yo ka jing ko jing kya porbang ni sedang lingkong ikani ka center hot ni duna ba mo ki bri ki ba wan ban shim mo yakini ki la jing sumar mo namar ba ki ba bon hi kim patip bat ki tiang te ki bri namar ba ni ki bri shni tengi so tho ila dang ni shim dawai na doktor ni da ni so shani ala da doktor kuta ingi em uda examine ingi henry ban pen so tho pa je ki bri shani shnong kandong kala kham junja namar ba balingkong nama ki metip mo yakani kalan teknologi henry hadin ke badangnya kisngi hoat kilas dang banwan ki brio bon kilas dang wan mo tamba kumba ong mo don ki bahasa kanusip ki klan no don ki bampat so ya dei pade kim wan shu ken te hadukat kani kisngi ngila jan ngila kata hadukat san spa ngut ki brio bat harai palat ya kataru ka khubor jonga ya ki mo ya kini ki brio ki bron shakni ka than shini shaki shani shanong kandong kadi ka we hi ken
wat ai baka pisa kanong kajing khangla je phi nama phi don kat kani ka center mo hangni hajan sinong jong phi pinon kami kini ki lat mo ki lat jing sumar namal ba lala phi so baka pisa ne kajing jingai ne kajing bam yo por jong phi kadi ka daw mo ba phimna ban sumar kadi kanong kajing du ka ba kajing du namta jong phi bar ka ying sem jong phi namal kata ka daw pinon kami kini kilan kibadon hangni hapo center jungi. Kidon gumba arpsantali kilap tes kentup ya ke CBC, HBE1C, LFT, bar kumta terter, bar kidon ru gumba prapulai tali kijat dawai. Kijung sumar ki kentup ya ke General Medicine, Obstetric, Gynecology, Cardiology, Pediatric, Orthopedic, Gastroenterology, Dermatology, but Psychiatric Counseling. Kerteng jangai dari Westina Kriam, masang po ni mudungo. Na duk ba sedang wan kan ni ka Apollo ni senang jungi ngila wan sim dawai be ni ki khun barakhat kat gi ba wan sim ya ki ru ki jam be ken mar ka dor kolong ka ba biang te kat ba ki nang phawan ki dak tol le lai sngi sau sngi ru bai lot ru lot chu ra dai wan lai sien ru ong im ju lot chu re chui ai chu long preview be im to te ya ki dawai ki ai bai doktor ru mentate na duk bawan kani ka Apollo Telihel hangni senong jungi te ngamju lek sim chu re satai cha CFC namal satai ru dan ka por biang dawai dan ka por pat bangi hak bentiet na duk ba kawan kani ka Apollo Telihel hangni senong jungi pat kalong ka dor ka ba ka biang te la sok ken ba adan ni senong jungi kajing sumar jong hang ni ken ngas ngeu ki doktor ru dale online kena ru em besa ki doktor ru gi ki doktor ki long ki kran ru so thu bha te ki long ba ki kran ma ki yo ru ta kajing sumar ke ba pura bha ken ba leng ba ki le da ki tes ken ndai re ba ki su ai dawai kumto ni le suara ki tes ai dawai pat hadie ki so bha ken man yawan lem hang ni ka ba kala dan kan ni ka Apollo Center Telihel bat kumju ru bakin bakadan bakatas katas rungi suyo tas su free bed ni ka jing ka long ka dunate ke jing lot ru hang ni masubha ban karpat ikiwe kisnang ru bakin wan yesim dawai lem hakani ka Apollo Center Telihel pochnang jungni. Kaketang junga kadai dari Syam Medikurba ngadai na po amar bisu nga trai hani kum ilap technician na ngala sedang mantai hani na du atrik September na du bas dang hi ka center teka center jungiru ga pli ha ka atrik September 2021 kajing so junga te ka so yarap shibun namar na du bas dang hi mas ndak puli te nga trai be chabar te jingtrai chabaru ka so junjar hi bang haban sawa ngi haban le kinai duty e kalenti kasengeni e te na do bon kani ka health center pat nga so yo jinga rap shibun bang la yo ban trai kham hajan hayang te hangniru nga so sok shibun na mangi le betang ka ni trai betang mansi te ki kam ki e ru
kalong kaba kam sting kam da kam kya da do kata Jisong jengah pada wantai cha no kontong so yo jem to sibun bengila ban ya kan tu ikibrio ngila ban ban keli ke jingpang jongki kumno kisngo ya rap ladang itrai pat hospital padeng ikut betang apo lab te ka jingtrai jongah ni padeng ka sngo ya rap sibun namar bang ayo ban le field work du ringkat bat JE junior executive ting yo banyak keren bat ki patient ting yo ban yo ki feedback du Nadu basdang te la palat sihajatam ki bro ki bawan latest ki babuni tengi konvensi bagin ayu bagin le kates namar ba kajing le jong kajing don cho kates hangni kalong yarap sipun ki bro namar ba kat kum ki lab test te ki ba da ngi le cha bar ne le cha sor ka lab test kalong ka badam madu kata te kajing don jungi hani pat ka yarap sipun ki bro namar ngi hani le free ki babuni tengi la le hi apo center te ki don kat tu kan lipat ki test ki ba kam don kam ki machine ki ba he don kam ki kum ki ai nong don kam ki bun ki process te ba ngimna ada ban ko operate hani apo center jungi te ki tu tengi ong ya ki patient ba kin le chabar ki babuni te hani rasno ki don ki jingpang BP bat ka sini na damar mana ki stong bangi le judu ki brio ki bat ba pang kini pang pipi bat sini te nga su nga kwa ban ong ya ki para majan bek parang sosnong ba papin wan ha po ka center jongi ngin IP ka jing sumar ka babyang nang ta ngin IP ki dawai ki babyang bat ka jing test nam hakani ka kini ka proses jongi te ngi ju shem betang as pa tingkai kini ki specialist kum kini ki general medicine kini ki dermatology doctor jong kasni do te bat ka jonga general physician bat jong niki doktor bap de pel ode baro tengi shim spasa pho te nga so ban ong ya phi ba lada phi wan hang ni ka jinglot ka long ba kham duna hende lada phi le shulong ka tangka bai doktor ru lalut ka jinglot ka long ka ba he bat ka jingtas nam ru ka long ka ba rem te nga so ban ong phi tangka tahi ba pinchim kanika kabu ba phin wan ha po ka center ka jongi Kagerteng jonga di luar sing karengki song sa tai ha snong sumat ying kadon hang ne ha jan tersat di markap tersat te kasnem along riu pun riu snem nyu benai du menta te nga namal bakadon ka nika BP bat ka sini te nga sngo ba dap da jing kemen ka bakrau hadu kata ya jing don jong kene ka Apollo klinik hang ni ha sentar tersat hang ni hang jing sala da kan jingai kemut ban lej ban wan ngam da snat su ka met ka phat kam sngu snat su ta kadau ka jing don jong kene ka klinik hang ni ngasngo ba kala ai jing hun kala yarap sibun yang kum bawan ban Pak Sumar hang ni ayo sibun ki jing mentoi ajing sala da ban ong ban lek soi ha te kemut lang ngam la su hi ngam tip katang la long gumno te ke jing don jong ni klinik ni long ke jing mentoi ka krau bat kerpang ya nang ta ki staff balon nang ni te namar ki ngalas ngoi ki kum bagi long ki para tra jonga ki kun jonga ki ba lai sim khia hadu kata ban yarap na kabenta jong ka jing don kam jonga tengah ada sukumen hadu kata jing don jong ni klinik ban ngai ku blei kerpang ki staff bedon hapo jong ni ka klinik ki bala ai ke jing sekri ke bahatam na kabenta jonga bat ngange iki weru kelong gupta tengah ui baman la sengi ki briu ki wan nang ni nang tai na jan ban kham jingai ui ba ki sngo kemen ya ke jing don jong ni ka jika ajing sumar hang ni ngaju ko li ki ong pi sngo kumno sngo dei ni em ki ong ho ni sngo dei ba tengah ya di ru ngasngo ba nga da kemen hadu kata namar kala ajing yarap nga sibun tengah kermen ban ngai skem ba ka jing don jong ni ka sentar hang ni kan ajing mentoi yang ki pat ba nong song snong kam tam ngi medon sin ji kan gendong
Hingga Pak, alor namarang ni kimdam ki dokter gidan tagi staff nurse no. Tipisno shemjing ban batai ai kini ki dokter ba basia phone to pisno no pila ba ban batai jingpang ki sutho gane kini ki dokter ban ai dawai pi alor ke jingpang jopi. Hagaliang kajing ide bagi doktor ka super kajing fair ka long tang ba kimyo ban kita ban eksamen nrei kajing hisya ta yo ke doktor ki ba biang ba ki ba haging siam jonga te long ba ngat sunghun syah du ta kata te ka ba fair ka long tang kata ba kimyo ban kita ban eksamen ka si fair tang kata na ka benta jong ki wei ngatra ki babun wat de kini ki area jong i senir dang daun bun ki bompat tip te nga sumban ai ke kubur kini ke por ke long ba pin sobhaya ka ban in nom ya kenong wave ni ya wan lada dei jing stom ibarit bakam nom noru marbun sir ngi kenong gendong lada kapat kia ke jing stom ngempat sngo bakala ngem ju le doktor tena mar ta ke mese mengkwa ban ai siki nong snong jom ni kat ki ba la ban yu i ban yu sngo ke ni ba pin sngo bha iya ka ba pinyawan bat ban ya ai ka ban ya pha tes pha jingo khnang ba kak tien ki ong khambha ka ba sumar ban ya ka ba pun koj ten mar ta kwa ba sia baro ki paj ba ki hadin ba pila yu i ka ni ba pni sim ba ka ni ka de ka klinik ka ba de na ka ta jong i kinong ndong Laban kedo baka Apollo Telehealth kadeshi benta jongka Apollo Hospital Group kabala ai jing sakri hakani kaliang la saupo snem tam bat kabala kenir saki saupo armilian ki jing imriu haka perthai ya ke jingla jongki Apollo Hospital ban poisa kathong la itu deki babun ki forum hapo kari bat satla ka perthai